Da ki spah ngut ki Khynnah na Nagaland ki bapule ha Gazirangka University Assam ki badon kumba lai spah new phewai ngut ki lahap ban leit phai iing no hadin balami ka jingi khajia hapo ka tei ka school ba na ka jing kren klem akor uwei u Khynnah naka ya Zubeen Garg hakamit jong ka art filtering menta ubnai katkum ka khubor balayo laong ba hakatei kesngi bajia katei ke jingja utei u Khynnah ba puli bitek civil engineer ya ubalatip kerteng kum ulisri sangtham ulawan phai sha ka hostel hadin ba ulet sha ka sorba jorhat tangba nakadau ba udom ba uklem yo kali ban let phai kumta ulakren klem akor haki perlok jong u ya kabalayo ban ring video bat kabal apen spriang haki rensan social media bat katei kala pendom ya ki Khynnah kumju ya ki banabar ka school ba ladon ru ki riupat ba na shabar ka school ba ki balawan ban rung jubor ban yahala ha ka boy hostel tangba ka jingkloi ki pulit ban poi ha katei ka jaka lala ban penjai-jai ya katei ka jingjia ya utei Khynnah lapan sitom da ka ba suspend yu ban nakaliang jong uru ulapan map halor katei ka jingkren klem akor jong u nakaliang ka tei ka school ba kalong badon da ki spah ngut ki Khynnah na Nagaland ki bakarpat ban leit phai shalaying shwa kato katne tayo u menteri ka jalan Nagaland u temjen ina along ulakan thojur ya katei ka jingkren klem akor jong utei Khynnah da ka ba ongru ba usubin dei tang uklur jong ka Assam hanrei udeiru kum uklur norway jong katahan syatei lamingi hi barok kawai shu ulong ba ka jinglong jingman ha katei ka university kabadon ha jorhat Assam kala long sngan da ka bai khubleiru ya ka sarkar kabala simkhia ya katei ka kam What do you mean? Don't disrespect to me. Did you care when Queen died? Did you care when Queen died? Do you really like that? Who is the fucking who?